Kublai ya phi baro ki basngap ya kani ke jingkren. Kapang kabangan kren ha phi menta kalong kumnu ngin le haba ngiyalang samla. Kiar na ke jingle kamkai ya ke jingel yalang samla. Namar ke jing yalang samla kadai ke sandur ublai kaba penkre bantai ya kaying kasem kabaskem. Ban poi sya kini kathong pidon kam ban kiar bat ban le ya kini harum. Panengkong lada pi kwa bas dang yalang samla pidon kam ban duai bha knang ba phinla ban jit ya samla ne ka samla babha. Kaba kring sya ka jing yalang samla kadai lengba ka jing e bar ka jing e ka pau ha ka jing sya ne kajing ati ma kelyang na kabenta kajing bahalang. Baar wat yashong bat u ne kasamla tang namar bapi itanan kakman ne na kadaw kaspa. Lada piasyong tang na kabenta kini kidaw kaying kasem jongpi kansa kalem ne klumar tang siwan ijing tenju barin. Balai kiar banyalang samla bat kibom sngaw ya hab jingmot. Kibom ya kemen ya sngaw silang bat kibom ya perkhat lang na kabenta kajing baha mar kelyang. Watla kilong kiba baha briu Henry ki isi ya ublay sau baha wat pediang yaki. Bun ki samla jungi ki ino ya kajinget besisya namar kibi ya kadur baha briu kaspa bat kajing penbor na kiway. Hang ni ngamut bagilong kibasniw. Henry lada ngimyayay lang da kaway kalanti kan sadon sibun kiding pengkyang na kabenta kajing bha kaying kasem bat bansya kri bha ya ublay. Basaw ban penlong ya kaying kasem baskem dan kam ya kajing yalang samla bati beri diblay. Bat day ya kaying kasem da kajing e kabadai ublay. Basan haba pi yalang samla phim day ban le kat kum kajing kwa jong kajing snow. Kani kalong kaba ma bha namar kapan i ba phim la ban te la kam ya kajing snow la jong. Kum kanuksa. Hakini ki kendit snem ngayo ibon ki paralok ki ngat hakani ka apon. Borabor kia keren langba ki phun da ki bun kanta. Kia pha message man kapor bar ki klet no ya ka thia kadam bar ka kam ka jam bar ka ching pule joki. Hading khandai bana kilai khlat no bar kimla ban priang ya ka jinya khlat joki. Hakani kapor lada kim sumar bha yaladi ken sangom habun kijing snew. Kani kapan i baha kapor bagi yalang samla ki klempen pau ya kajing kwa basisya jongki kum kajing ting ya kajing tmu jongki bat kiway. Bandring hakapor bapi yalang samla phimday banyajan palat namar phila ban songthu bakla ya kajing mut jong kajing e balada phim sngaw thu ya kajing mut jong kajing yalang samla phin sabakla. Banyu pidon kam ban tip ya kani kajing yalang samla baduna e kadai balong asnem namar kapor yalang samla kadai kapor banya tip iway ya iway pan. Bun kiyeng kisem kijot kipra day namar ba ki yalang samla tang sitayo ne si benai kiladaya syong no bat haba kidon jing e tang khandiat kia phet no ne bun tang kajing ya mai ne yasho yadat. Bakra haba pi yalang samla pi de ban pen ya jinga iway na iway pan. Kane kanyaram ban kiar na kajing ya syong kurim hakapor bayalang samla. Nga ong ya kane namar bun kibasyu ya syong hi syane syatay bat kadon kajing babi hadin habun. Na kani kadaw
pidai ban ke da bahaya ladi. Pasipau pidai ban keli ya ladi. Kumno ladang ya lang samla no menta kan kata ni ya kalawai junga. Keli ya ladi hatu ngala ni banya syong ya sa lang baro sirta. Bat ka ni bat usamla bangala jiat. Keli ya ladi ladang ya lang samla menta kan yarap ni yang banjan sya ublay. Pasipau para samla wat pensitom ya ladi haba pila bakla. Hakani kapor pidom ya ladi. Bun kijing perkhat kiwan kilai ha kijing perkhat jung pi ong ya ladi. Baro ki isi yang ban ngam dan jing mot syu ban Henry tu tem ublay u ya pi kumba pilong bat ukhot ya pi sya kalenti kijing baha kumta wat du jing kermen bat let sya ublay ukloy ban map bat ban penkot ya kijing mong jung pi baro wat nom klen ba ublay u ya pi hadu kata nagane kadau ulah thau ya pi bat yani utem bangilong kijing thau ki batrot tu let sya u bat wat pet na u namar ukloy ban yarap ya pi haba pi khon ya ka kerteng jung u haba pi let sya u pediang ya kijing bakla ba pi la le tu yai no ha kalenti ba bha wat le pop syu bat yai no ha kalenti jung u bakhat wei hakapor bang ya lang samla ngidon kam ya kijing sneng pen ilem jong ki wei namar ublay ulah thau yangi ban yarap mar kaleng dan bun ki samla ki bakanta ya kijing a jing mut babha ki wei bat haba ki bakla kisa ha kijing babe nga ong ya kane namar don ki ba ong ya kitu ki basneng pi wat batai start kane kade kijing im jonga ngan le kat bangamon hoi kade kijing im jong pi bat pila ban le kat ba pi mon Henry lada pi dei u ne Gabriel ba sempang pinsa skor pediang bat buram ya kijing sneng jongki ka kitab jing phawar kalong ka bakhat wei kat khot ka bakhat sa ru ka ong haba om don nong yalam Gabriel ki kelan Henry haba bun ki ba ai boin don jing sngai ba khatar haba pi ya lang samla phim dei ban sange ban pendap ya kijing pule pada baca kri ya ublay wat ong bangalay lang samla ngan sange no ya kijing ya lenti ban poi sakathong lara pidon kijing thmu ban pendep ya kijing pule ban seng ya kakam kajam lajong ban long engineer ban long doktor no hikai bat kiwei pidai ban ya sakman wat om kertiang den nakadaw kijing ya lang samla bakhat lai haba pidang yalang samla wale kum ki bala de biat ho bun ki khun samla ki teneng ya ka ji kai jong ki media tukun mau ka samla jo pi ka de ka jing thau jong blei kumta phim de bale ka ya ka kad ba pi kwa u samla jo pi de ka ATM jo pi ka ba kong san na ka banta jo pi si samla ka long banya buram mar kelle shua ban penkun haba pia lang samla wat perkhan ba pin suk pin kemen borobor u samla ne ka samla jungpi kimla ban ai jing kemen borobor bat phiru phimla ban le kumta kaba kongsan kalong phide ban e ya u samla ne ka samla jungpi kumba ublei u e ya pi bat ban kan ma borobor ban penja sliang ya ka jingkwa jonga donu jungpi day tang ublay om day usamla nega samla jumpi kublay sibun ba ublay in kurku kudo yepi